Kum kita, kata ki challenge jong nga bad ong jia kaba jia long katba long, ngan ïaid shaphrang ngan phai dien shuh. Te khatduh khatwai U Blei u jubab ïa kata ka jingduwai bad ka jingtrei shitom jong ki nongkyrshan jong nga, ki nongtrei jong nga bad haduh ba ngi la poi sha kata ka jingjop. Te ainguh ïa U Blei shisien pat ïa kane ka jingkyrkhu jong u bad ka jingdon ryngkat jong u naduh ba sdang haduh khlem bad ba mynta. Te haba ngi phai, ma ngi peit sawdong jong pyrthei, ki don kata ka thma, haduh mynta ka thma la neh da ki snem ki snem, ka Russia bad Ukraine. Katno ka jingjynjar jong ki briew kiba ïap, kiba mynsaw bad kiba kyrduh, kiba pang ba shitom. Bad ngi phai shapoh Israel bad ka Hamas, haduh mynta ka thma pat kut. Ka don ka jingïasiat kaba shyrkhei. Bad haba ngi phai sha ri India, hooid ngim don thma mynta, hynrei ka thma ba shyrkhei ka long jingshah leh beiñ ki barit baria, shah thom beiñ ki Khristan, jingshah lyngshop kaba bun ki barit, ka barit ka bor, ma ka duna ka bor ba shah ñiom bad kumta ter ter bad khamtam kine kiba duk ba jynjar, ngi don kata ka thma jong ka jingduk hapoh India haduh mynta. Bad kumta haba ngi phai shapoh ka ri lajong ka ri India, ngi shem ba ka jingïoh lad jong ka BJP ban ïoh ïa u lakam synshar hapoh ri India, ka daw ba ka dei na ka daw ka jingsynshar bymhok jong ka Congress. Congress ka synshar India da ki phew phew snem, 55 snem. Bad ka scam kawei jong kawei pat ka la lute ïa ka jingdon jingem jong ka ri India. Bad kumta ka la wan sa kata ka biang ka leadership crisis. Kim don nongïalam kiba biang, bad kumta ka Congress ka la kyllon noh ba la ïoh lad ka BJP ban synshar. Ha ka term nyngkong BJP ka la synshar, ka ïoh majority tang khyndiat ka tam. Bad ka la leh bun kiei kiei kiba long ka jingma ïa ka ri, ïa ki nongshong shnong ka ri India. Ka la pyntreikam ïa kane ka GST kaba la ktah ïa ki nongleh business ki barit baria bad kumta ter ter ki bun bah. Bad ha ka term kaba ar, kumno ka BJP ka leh? Bad ka la pyrshang tyngeh ba ka dei ban jop biang ha ka term ba ar, namar ba ka term nyngkong kim shah lah ban pyntreikam ïa kita agenda jong ka. Kum kata ka CAA, ba ong sha CAB, nangta ban tei kren temple, nangta ki bun bah kita ki issue kiba kumba wan noh Article 370 hapoh Kashmir, sa kiwei kiwei ki bun ka la pyndep lut. Ka BJP kat kaba la don agenda jong ka, ka manifesto, ka la pyntreikam kawei hadien kawei. Sa kawei pat kaba dang sah mynta kaba kham ma tam, ka dei kata ka Uniform Civil Code. Kaba kum peit, ki paidbah, ma ka juk ba mynta ki paidbah la start lem bad ki television, lem bad ki social media. Bad ha ka por ba shuwa ban batai ïa ki aiñ, paidbah ym sngap. Hynrei mynta paidbah u long ba stad bad don ba batai aiñ. Wat ki nongbuaid ki sngap bha ha ka juk ba mynta. Te kynmaw paralok nongshong shnong jong Mawlyngkhung bad ka thaiñ Ri Bhoi, kynmaw ba lada ka sorkar BJP ka wan biang sa shisien, ka long ba ma ha kata kata. Mynta kane ka UCC long ba hapoh Chhattisgarh ki la pass ïa kane ka UCC hapoh Assembly, Legislative Assembly, bad ha Assam mynta la pynkhreh ban pass. Bad lada ka jop ka BJP ha ka term kaba lai, u khlem artatien kan pynlong aiñ ïa kane ka Uniform Civil Code. Mynta la pynlong aiñ ïa kane ka term ba ar, la pynlong aiñ ka CAA. Ha kaba ïa kane ka CAA ka Congress government ha snem 2003 ka la pyrshang ban pass ïa kane, hynrei namar kam ïoh majority hapoh Lok Sabha, mynta la shah reject noh. Bad wat shaniah ïa Congress, Congress ruh ka don kajuh ka jingthmu. Kumta wan Modi ka don ka majority, la pass ïa ka CAA bad mynta kine ki dkhar kiba don hapoh Bangladesh, Pakistan bad Afghanistan, ngi khamtam eh napoh Bangladesh kiba ki bun bharjan nangne nangne, haba ym don ka lad jingïada ba biang, ki lah ban rung kyrthep katba mon. La pass kane ka aiñ kaba khot ka CAA hapoh Parliament. Ka long ka jingma ha kata kata. Bad namar ba ym don kata ka lad jingïada, ka Congress government mynshwa ka pyrshah ïa ka ILP. Ynda ka la don opposition ka kyrshan. Bad ka sorkar Meghalaya ha ka term kaba nyngkong ka la pass ïa kawei ka resolution hapoh Assembly ban pyntreikam ïa ILP. Bad hynrei khlem bad dien, tang kata ka nam ban pynsngewbha ïa ka sorkar India ka la shu buh hapoh file. Haduh mynta khlem bad dien, khlem lah pyntreikam ïa ILP. Mynta la wan ka CAA, mynta ki dkhar ki rung kyrthep, mynta man ka sngi ki dkhar ki wan na kine ki ri ba marjan wan ban rung shapoh Meghalaya. Kata ka Sixth Schedule kam lah ban ïada. Te kata ka jingma kata kata kam lah ban ïada, hynrei tang ka ILP ngi peit hapoh North East, ki state baroh khoit, la jan baroh ïoh ILP. Peit Arunachal Pradesh ïoh ILP, ka Sikkim, ka Mizoram, ka Nagaland, ka Manipur. Manipur mar ïakhih, mar ïoh ILP. Ngi hangne pat ïakhih, wat sorkar ka la thoh, la rai ka resolution, ki seng bhalang, ki paidbah la ïakhih na ka por sha ka por, haduh mynta sorkar India kam ai ILP. Ka namar ka sorkar hangne kaba synshar, Kawei da kawei, ka Congress government, ka NPP government, kam kwah ban pyntreikam ïa ILP. Kata ka daw ba. Bad ka long ka jingma na kata ka daw, lada la wan sa kata ka UCC, ka la ba ma tam ka dei ka UCC, ka Uniform Civil Code. One nation, one election, one religion, kawei ka ktien, kawei ka rukom bam, kawei ka culture. Pat ban pynïathoh ruh, ym lah shuh ban pynïathoh da ki phadar ki pastor. Hato kata ka aiñ ba la buh da ka sorkar India. Ba ma hato kata, kata ka daw, ka BJP government, ba hangne ka term ba lai mynta kam lah ba mutdur ba kan rem. Kata ka jop biang kan pyntreikam. Kaba ma tam ka long ba, lehse, kata ka ïoh kumba ar bynta ne lai bynta ïa ka jingdon paid hapoh Lok Sabha. Ar bynta bad lai bynta ka jingdon paid hapoh Rajya Sabha. Bad ka rule 50% ki state ha ri India lah ban pynkylla ïa ka Constitution of India. Lah ban rewrite ïa ka Constitution. Hato ka por lehse, ha kine ki sngi ngi ba don kiba thoh sha media ba u lok jong kata ka minister, ka finance minister, u kynthoh u ong ba lada lehse lada Modi wan biang sa shi term, lehse ym don election shuh. Lehse kane ka last election. Kan don kata ka jingsynshar donbor hapoh ri India. Long kumba long hapoh Russia, hapoh China, North Korea, bad kiwei ki ri pyrthei, la synshar tang da u briew dictator. Dictatorship. Ba ma hato kata, te kata ka daw paidbah, ym dei ban duh jingkyrmen, tang da ka bor jong phi, tang da ka shibut jong phi, ngi lah ban wanrah jingkylla, bad ngi lah ban ïa fight ïa kine ki pyrkhat kiba don ha khmat ka jong ngi. Bad kaba nga ong ha kane ka por ka long ba ngi la ïoh mynta ïa u briew ba biang. Na pdeng kine ki candidate baroh khoit, kine ki sarngut sarngut ba biang tam, the fittest, dei Bah Ricky H A Syngkon, u professor ha NEHU, ba la pass ïa ka doctorate, PhD, dei ba biang tam mynta mihkhmat sha parliament. Ha kine ki bun bun snem ngi la jah kyrteng hapoh ka ri India, ngi la jah kyrteng hapoh parliament. Ha ka por mynshuwa la sei ki bun kita ki riewstad kiba la pynbna ïa ka burom jong ka state, jong ka jaitbynriew sha India, wat shabar India ruh. Hynrei mynta pat katto katne snem ki la jah kyrteng ka jaitbynriew jong ngi, la jah kyrteng ka state jong ngi. Mynta ngi la ai lai term ïa une u MP na Congress, u khlem kren ha parliament. Bad ym don kano kano ka issue u rah ha parliament. Bad um ju leit peit ruh ïa kane ka constituency, la mihkhmat, um ju bra ban leit peit ban ai kita ki jingïarap lane ki mo kata development, te u shu shong suk. Lehse um don kano kano ka jingkitkhlieh na ka bynta ka bha ka miat jong ka, khamtam ki paid jong ka Ri Khasi Jaiñtia. Bad kumta nga ha kane ka por nga appeal ba ym dei shuh ban sngew praniam, ym dei shuh ban sngew prathaiñ, ym dei shuh ban sngew ïeit, hynrei ngin peit ïa u briew ba lah ban trei ka kam, ba lah ban kren. Bad nga kwah ruh ban ong ha kane ka por ba kine ki sngi la mih hapoh ki media ba ki kynthoh ïa nga kum uta u MLA jong ka Mawryngkneng ba nga dei uta u briew ba khang ïa ka development hapoh ka jong ka constituency. Paidbah, wat nym ngeit, ka dei tang jingpynbud nam bad ka jingkren beiñ mo. Namar nga ïathuh khnang don kawei ka scheme ba ka wan napoh ka Ministry of Mines jong ka sorkar Meghalaya jong India. Bad une u MLA ba rim jong Mawryngkneng u ong u dei ka scheme ba ai ma nga. Haduh katno ka jingkhlem akor kine ki MLA ne kine ki nongïalam jong NPP ki kam ïa ka scheme jong India ba ka dei ba ai ma ki na pla la jong. Haduh kata ki ong ba kane ka JJM ruh u rah ma ki katno klur shuh man ki shnong ki thaw. Te ka dei ne ngam dei paidbah kata ba kane ka scheme JJM u bun ba ka dei jong ka sorkar India. Ba dei kine kin kam. Wat kine Ujjwala ma kata ka scheme, ki bun ba ki scheme ki ong ba dei ba leh kita ki nongïalam, kita ki mihkhmat jong ka sorkar jong ka NPP. Te ka long ei ei kaba ïalam bakla. Bad kata ka scheme kawei kaba wan artylli hapoh ka Mawryngkneng constituency, ïathuh hok ïa phi ba ka wan ha ka por ka term jong nga. Lehse ka proposal ka wan ha kawei ka kaba la dep, hynrei ka sanction ka wan ha ka por ba nga la long kum u mihkhmat. Bad haba kawei ka sngi la khot meeting DC hapoh office jong DC la ong ba ngi ka mihkhmat na kine ki shnong, kine ki constituency kaba affect, kaba ktah da kine ki jingtih parmaw bad jingtih shyiap mo. Ngi long ki member kata ka meeting, kata ka council, kaba khot District Mineral Foundation Council. Bad don ka officer DC dei chairman, chairperson. Te kumta ha kata DC la pan map ïa ong ba ïa kane kaba la sanction ha ka por jong phi ki la ïa ai lad ïa kiwei ban pyntrei. Te ka mut la leh sop sop da ki officer bad MLA barim ban pyntrei kata ka kam. Artylli kawei hapoh shnong Mawprang, kawei hapoh shnong Puriang. Bad hadien ba nga ïoh jingtip ïa kane, nga la study bha, nga khot ïa u BDO. Te u BDO u ong ba hooid, i DC la pan map ba ngi la ïaleh ïa kane ka kam khlem jingtip jong u MLA. Haba la wan u sitting MLA, ka mut don hok ban tip ïa kata ka, khamtam ka skim kyrpang ba wan sha India, donkam ban tip u MLA. Bad ki la leh sop sop, bad ki la ai work order ruh bad ba ka shem ha kawei ka jaka la ïoh work order, nga ong haba leh ba bha, me leh ai mano mano ruh trei noh, te u la trei. Bad uta uwei pat ha ka Shangpuriang um shym la trei haduh mynta. Bad nga ong ïa u BDO, change noh ïa uta u contractor ba buh u MLA barim, khnang ba ka kam ïaid stet. Bad la kynthoh ruh ong ba ka dei ka jaka jong kawei ka kynhun balang, ngam kwah mynta ka teng. Te nga kum u khot, nga kdup ïa ki balang, ïa ki kynhun balang baroh khoit. Nga long neutral. Bad ïa kino kino ki kynhun balang ruh nga long, nga sngew kum ki lajong. Bad kam don kano ka jingmynstem shiliang khmat. Te kumta don jingkynthoh ba nga long kumta, hynrei ngam long. Bad lada tang kata kawei ka bynta kaba nga buh ka long ba dei ban trei noh, hynrei namar ka daw pynslem nga ong dei ban change noh ïa u contractor u bym treikam. Tang ita i daw, kynmaw ba nga weng, ba nga khang ïa kata ka skim. Hynrei ngam don kum kata, kynmaw ngi trei shitom man ka sngi, wanrah ka development ha ki shnong ki thaw. Khamtam ngi nong opposition ngi hap trei shitom. Tang shi khangnat suda. Nga ong ba u MLA barim jong ka Mawryngkneng haduh 25 lak ka skim u pynleh noh ha ka term la dep. Bad na kata ka skim SRWP nga wad na DC office, nga wad na ka office BDO, ong ka tam shisha 25 lak pisa kaba u khynnah pyntrei. Ka daw ka long jingshai tuh, la waste ei te ka pisa 25 lak. Nga ong DC ai noh ba ngan pyntrei da ma ngi kane ka skim, shisha ngi recast biang. Te DC ong em, pynphai noh ïa sorkar. Kum kata, lada na MLA jong phi, na MLA jong phi ba leh kumta, ka long ka jingduh nong ïa paidbah. Ka long ka paidbah ka jynjar, 25 lak la bun. Te sha skim 10,000 uwei u nongshong shnong la lah ban ïoh haduh 250 ngut. Te kano ka jingduh ei, bad kumta paidbah ba jen mihkhmat da paidbah, uno uba shem, uno uba trei hok ïa kam, uta u dei pynneh pynjop ïa uta. Hynrei kine ki briew kiba kwah tang ka bor, kwah tang dum spah, hynrei kaba dei ka hok paidbah ki block noh. Kim lah ban pyntreikam. Pat la ong ruh hapoh Mawryngkneng constituency jong ngi la shem ba kane kata ka Block Development Monitoring Committee kaba dei ban constitute noh marmar, hynrei haduh mynta pat la ym constitute. Ka daw ka long ba la jop da ma nga u MLA na ka VPP ba long opposition. Bad ki la set ïa ki skim hapoh block kiba dei jingpaidbah. Te kumta haduh mynta ruh nga la ïakren ïa u minister ruh, u ong to shi to. Hynrei haduh mynta pat leh, ka daw ba ka long ban pynduh nong ïa paidbah. La ong ruh ba une, kine ki NPP mo, ki NPP ki ong ba ngin pyntyrkhong ïa kine ki jaka ba jop kine ki MLA jong VPP. Khamtam ïa nga napoh Mawryngkneng. Da leh bad ki kam. Bad kawei ruh pynbun nam u kynthoh la phi jait, hynrei u ong ba nga leh aïu kata shisnem. Hynrei ngi kthuh ka khana phi paralok, ym dei ba nga kren sarong. Ha kane ka shisnem nga la leh secretary uwei na, ym dei ba nyngkong, uwei na MLA ba la pynïoh sanction ïa kane ka skim SRWP 2 klur shiteng hapoh shisnem. Ba nga la sam ruh shiteng na kata, namar la wan na ka kut kyndok, ngam shym la lah ban sam pat hadien na kut ka election. Bad na kata ka daw nga la lah ban ai sha ki longïing ba donkam ki jingïarap. Na ka bynta kane ka skim SRWP. Ngi don tang kane, kumba ong Bah Prestone ba u MLA un leh aïu ita 2 klur shiteng. Hynrei nga sngew ba 2 klur shiteng, tang 5 snem la don 12 klur 50 lak, nga sngew ka la biang. Namar ki longïing, ki briew kiba duk ba jynjar, ka long ka jingmyntoi, jingkyrkhu bakhraw. Ki longïing ba ningsi ki wan sha nga ki ong ba ngam shu skip mano mano ruh. Tang mynta ka peit ka ïing ka la jaw ka la pei, um pat mynta la ïoh ban sop da ka tin. Bad ki bun ba ka jingkyrkhu ka la wan ha ki longïing kiba shem jynjar. Te ngin trei shitom, ngim shu shong thait. Bad nga shu, nga ong ïa paidbah kylli, kaei ba une u MDC jong Sohryngkham ba long MLA barim la leh 10 snem kum MDC. Bad kita shisnem shiteng kum MLA kaei ba la leh. Kata ka dei ka jubab kaba paidbah la ai ha ka snem la dep, la pynshong noh ïa u, la pynshong, la ai noh kata ka jingshongthait da ka kam MLA. Bad mynta ruh paidbah u la byrngem ban ai jingshongthait sa kawei pat ka kam, un sa long u briew uba duh kam hadien kane ka election MDC. Mynta phi ka nong sorkar ka leh, kumba ong Bah Ardent, la shu thung jubor ïa u CEM. Bad ha shu ka por long ba la shu pynjlan ïa kane MDC election, hapoh KHADC bad JHADC, ka daw ba ka long ba ki tieng ïa u Prah, ki tieng ïa VPP. Ma kat sha bynta kane ka sor paidbah ka swa jam. Ka long ka ding ba klang. Da kawei jaka sha kawei pat, ma long um ne duk khynnah rit ruh ki shad ki kmen, ka don ka jingthrang jingnud ban kyrshan ïa u Prah, ïa ka VPP. Te kata ka daw ki la sheptieng kumta pynjlan ïa kane ka election MDC. Balei ba kim pynbit pynbiang ïa kata ka delimitation, La don kan phuh stem ka la signature. Kan stem ka la signature balei kam neh ki por ba biang. La jan election ki extend balei phi kwah ban shong ha kata ka shuki ban shong ban ïoh ïa ka bor ban pyndonkam bakla ïa kata ka bor. Peit kumno ka jingleh ban bor ka jinglong khlem akor ban ong ïa paidbah ba pyrta ha u Prah. Police kem ïa kine, tied ïa kine. Haduh katta ngi don ka hok paidbah ban pyrta ïa kano kano ka symbol ïa kano kano ka party kaba don ka mynsiem. Te ka daw ym dei sheptieng bad mo constitution la thoh ba ka don kata ka liberty of expression. Ba phi don ka hok ba phin pyrta ïa kano phi mon ban kyrshan. Ym dei ban hukum mo kumta ka police, lada kam police state, lada kata ka ri kaba sa don bor ban phah kem ban phah bom ïa ki paidbah kiba lui lui. Te kata ka daw paidbah long kiba shlur, long kiba shalak, long kiba ijai. Bad kumta phi jeng tylli beit ha u Prah khnang ban ïoh ban synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi ha kawei ka sngi. Mynta ngin ïoh u MP ban pynrung shapoh Lok Sabha ban long u sympat symsung ban ïasaid na kiba bun issue jong ka jaitbynriew. Bad ha kawei ka sngi te long election MDC ngin sa ïoh ban rule hapoh District Council bad ha kawei ka sngi ngin ïoh ban rule hapoh ka jylla Meghalaya. Haduh mynta ngi la ïoh 54 ki snem long ba ki Chief Minister Khasi ki ïoh ban bat tang ka 5 snem ïa ka jylla Meghalaya. Ym dei ba kynthoh ïa kawei ka jaitbynriew. Dei kine kiwei pat jaitbynriew ki la bat haduh mynta 34 snem ïa ka Meghalaya. Baroh ki doh pasoh ki doh kshong la leit juh sha kawei pat ka district. Bad la ong ba ha kine ki sngi ruh ki bun mo kiei kiei kiba kine ki MLA Khasi kiba don hapoh sorkar ki sngap jar jar namar ki ïoh shong shuki. Ki tieng ban kynthoh namar ba ïoh shah pynshong noh na shuki. Ha kine ki sngi ngi ba don kata ka Smart Town hapoh Jowai 79 klur, katba hapoh Tura Town ki don haduh 336 klur. Kano ki snem la dep long ba kano phew klur shuh kata ka skim ba dei kata ka Purno Sangma Stadium kaba heh lehse ka long ka standard jong ka World Cup ba long hapoh Europe, hapoh Asia, hapoh America, ha kaba ka long kaba la bun kata ka amount ba la sanction. Hynrei hapoh ka ri jong ngi pat ka ri Jaiñtia ym don kum kata. Ki bun kiba don sap don talent ki khynnah jong ngi kim ïoh ka jaka lehkai kaba bit kaba biang kaba long sha kiwei pat ki state. Te kumta la jar la rah lut kano kano kaba ka project bha bha shapoh kata ka, hapoh kawei pat ka thaiñ. Mo, bad la ong ba ki jingbym ïoh jong Khasi jong ngi ba long Chief Minister la jingshisha por ïakhih ïa ka state Meghalaya ba bun tam ki nongïalam dei na ka ri Khasi Jaiñtia. Nga la peit bha history ba bun bha ba shakhmat ki dei ki nongïalam jong ngi ki na ka ri Khasi Jaiñtia. Ynda la ïoh state pat kine kiba shong shuki na kawei ka por sha kawei pat ka daw ba ka long ba ngim don jingtylli. Mynta peit ba da ka jingtylli ha kane ka party jong ngi ka VPP lehse ngin lah ban jop next election, lehse Bah Ricky in jop baroh 36 tylli ki seat hapoh Khasi Jaiñtia Shillong Parliamentary seat. Bad ngi poi kata ka election MLA sa long, ngi lah ban jop 31 ne 32, kumba la ïoh ban rule ïa ka Meghalaya. Ngi sa ïoh kata ka por sa i pat u Chief Minister Khasi. Te mynta lada jop kawei party ngin ym ïoh i u Chief Minister Khasi. Ma ka daw ba ka long kim ïatylli bad kine ki kwah beit ban rah jek ïa une ïa kiwei pat ki jaitbynriew. Ha u snem 1818 la dei ban ïoh ka turn jong u Khasi ban long Chief Minister. Te para Khasi ki ailad ïa uwei pat bym dei u MLA, dei tang u MP ba long Chief Minister mynta la pynrung ïa u kum u Chief Minister. Kata ka paralok ba kine ki briew jong ngi ki nongïalam mynta ki isih ïa la jong ka jaitbynriew bad ki da leh donbor haduh katta katta. Te ka jingthombor ba shyrkhei bad la jingshisha ka revenue ka bun eh na ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi namar ka na sha ba leit sha ka state exchequer, hynrei katba ka development pat la rah lut sha kawei pat ka thaiñ. Kata ka long ba hap pyrman bad ki dei long kiba shalak bad kiba stad na shakhmat kumno ba ngin rah jek beit ïa ki briew la jong khnang ba ngin ïoh ban long Chief Minister. Ha ka por ka ban sa long pat ngin sa i pat ïa u Chief Minister na kane ka thaiñ jong ngi na paralok parsnam. Bad hooid kine ki 24 bad ki 36, hooid ki long ki para jong ngi, ym dei ba ngi bishni, hynrei dei ka dei ba long ka pali jong ngi ban bat ïa u nongïalam hapoh kane ka jylla ka jong ngi. Namar ngi kham bun paid. Bad kumta ter ter ki bun kiba ka dei hok ma ngi ban ïoh. Bad kumta ngi duwai ban ngi kitbok ba paidbah kin long kiba pynngor bad kiban skhem. Ym dei ba ong mynta la shong shit ha u Prah la shai pat la shah pynbeit noh. Te kumta ngi dei ban long kiba skhem bad kiba ïar jingmut pyrkhat bad ba ïoh jngai. Ma ngi phai mynta kat shu phai ruh ngi long kiba sahdien. Peit ka rep ka riang ki bun ba ka sorkar ka la leh beiñ khamtam ka mar ha ka mar ka dor Hapoh ïew pahat ngi shah kjut. Bad kumta ki mar rep jong ngi ki long kiba die ka dur ba tad, ngi thied ma ngi ba long kaba rem. Bad kiwei ki jylla ka rep ka riang ka long, ki nongrep ka long ba shakhmat, ka long ba riewspah. Ba ngi pat nang rep nang syrdet. Ba ngi phai sha ka khiah, ngi bun ki nongpang, ki nongshitom, hynrei ki lad ki sumar ruh kim bit kim biang, bad ki sorkar ruh hap leit sha kine ki private hospital kiba rem ba rem, dang don 50, 60 hajar, kiba duk kim lah ban leit hospital. Te kata ka daw nga appeal ïa phi, ryngkat ha sorkar la pyrshang ban bah ka lad lyngba ki smart card MHIS, donkam register khnang ban pynïoh ka dor ba rit. Hynrei katno don ki bym lah ban leh kata, don pat da leh kata ruh ka dor ka dang heh. Te ka bill hospital kumta donkam ïa ka sorkar ban pynbiang ïa ki lad ki sumar, ki tiar ki tar, ki doktor, ki dawai, ki dei pynbiang baroh. Hynrei la 50 snem te ngi leit sha ki thaiñ nongkyndong, khamtam ki thaiñ jong ngi shatai ruh, shem bun ki CHC, PHC kim biang kita ki tiar ki tar, ki doktor. Bad kumta te ki kyrpad, ki ba ki kordit, ki jynjar, which ka post ki pat. 50 snem te ngi leit sha kawei jylla, beit shapoh Sikkim ka kiew, beit ka sit ka wa ka dei ba rit, dei ka long kaba riewspah, ka long ba roi, ba kiew shaphrang. Beit na Guwahati leit hadien 5 snem la kylla lut baroh khoit. Ha ngi pat kajuh shi kajuh. Te ka daw paidbah, kumba ban long kiba pyrkhat ban nang shakhmat, phim dei shuh ban phai dien, bad kumba ngi dei ban long kiba ïeit jngai, ban dei ban ai ki jingkyrshan sha kane ka party kaba don jingkyrmen. Ym don jingkyrmen shuh, mo, ym don jingkyrmen shuh. Ngi la duh ka burom hapoh ka ri India wat shabar ruh. Hapoh mynshuwa ngi kynmaw, shuwa ba ngan shong, ngi kynmaw ba hapoh ri India ruh kine ki nong India ki burom ïa ki nong Meghalaya. Ki ong kine Khasi kiba stad. Haba phai sha Meghalaya ki phai Khasi, kham don paid, kham stad. Ba ka liang pule puthi ruh ngi long shakhmat bha. Haba ngi leit mynshuwa shabar ki don beit ki IAS Khasi kiba trei sha kiwei pat ki state. Ngi shu sarong. Ha Parliament ruh la long kat Deputy Speaker u Khasi jong ngi ba nyngkong. Ba la long haduh ambassador. Ha ki por mynshuwa ka burom ngi la ïoh mynshuwa. Hynrei hangne suki suki la jah noh syndon. Bad shapoh phareng ruh ki Khasi ki la paw. Mo, ki la dei ki international figure. Ngi kynmaw ba ngi leit shisien ka kynhun MLA shapoh Delhi dang ta ka orientation. Ngi ïoh ban rung hapoh Parliament. Ngi ïa peit kata ka register ba la thoh hangta kiba signature jong baroh kito kiba la contribute ban sign doh ïa ka Constitution of India. Don Doctor Ambedkar, la don uwei u Khasi jong ngi, uta u Reverend J H M Lyngkhaswa, ngi i signature ba la sign hapoh ta ka bui, mo, ba sign. Ba ka sarong katno u Khasi jong ngi ba la don ka kyrteng hapoh ka Parliament. Te ki bun kum kita ki burom ngi la ïoh mynshuwa, la duh noh. Mynta sa kane mynta ka jingkyrmen lyngba kane ka party VPP, kaba pynmih ïa i Bah Ricky Syngkon bad kiwei ki nongïalam, khamtam Bah Ardent, ba wanrah biang ïa i burom jong kane ka ri Khasi jong ngi bad kumjuh ïa ka state Meghalaya. Ban shu ïoh pat u Chief Minister Khasi ha ka term ban sa wan. Kata ka dei ka jingkyrmen jong ngi pat la wan kane ka party jong ngi, ngin rat dyngkhong ïa ka jingduk, ngin rat dyngkhong ïa kano ka jingthombor, jingleh sha khmat. Bad kumta ter ter kata dei ka agenda kaba khmat eh jong ka party Voice of the People Party, ka sur jong paidbah, kaba ka ïeng beit na ka sur jong paidbah, ïa ka jingud jingnam paidbah, ïa kata kane ka party ka sngap. Ka mlong haduh mynta shi snem ruh phi la bun ba phi la pynkhih, ngi la sait na bynta jong phi paidbah. Bad kumta paidbah ïeng skhem, bad ïa leit sha ïing sha sem, ïathuh lem ïa ki paralok parajor ba phim dei ban bieit ïa kine ki pisa. Mo, kynmaw ha kine ki, shane ngam tip ba ki thaiñ jong ngi shatai, ha kine kumba 20, 25 snem te la poi election, kiba la kmen. Lano kan wan election, balei ki kmen? Kim kmen kito ki 45 snem ba kim don election, balei ym ju ïoh ei ei. Ym ju ïoh ka 500, ym ju ïoh ka 1000, ym ju ïoh ka 2000, ym ju ïoh kita ki shatri, ym ju ïoh ka mbor, da ki ïoh tang shisien snem. Te kata ka daw paidbah ki kmen da wan election. Da ki shu, kim sngewthuh pat ki la shah thied. Bad kumta paidbah ngi kynmaw ba sa poi ka por, ha kine ki sngi sha jong ngi mynta ruh la sdang kata ka sam ka 500, ka 1000, ki don kito kine kiba tlot ki la ngop ïa ka 500, ka 1000, ka 2000. U Blei u la thaw kyrpang ïa u briew na ki mrad. Bad u mrad u briew u la pher, U Blei u la thaw ïa i baroh khoit. Tang da ka ktien u ong to long, la long, ma U Blei u long bahok bakhuid. Te ïa u briew u ong to ngin ïathaw ïa ka dur jong u briew ha ka dur jong ngi hi. Te mut long kyrpang ha u briew ki don lai bynta, kaba nyngkong ka dei ka met, ka nangta ka mynsiem bad ka jingim. Te don lai bynta, ha u mrad don tang ar tylli, tang ka met bad ka jingim. Te ym don mynsiem u mrad, shisien la ïap la ïap, u briew don ka mynsiem ka spirit, te ïap u briew un ym ïap, ka mynsiem ka im, bad don kiba hok ki poi sha bneng, kiba jop, kiba pop ki poi sha dujok. Kata kaba ngi ngeit ha jingthoh. Te kumta, haba ngi kwah pisa paralok, para nongshong shnong, donkam ban trei shitom. Mano bym kwah ban bit ban biang, ban ïoh pisa, ban thied jingdonkam. Mano ba kwah suda pisa, hynrei da kaba kamai ka hok, da ba trei shitom. Tang bun ki lad lynti da ngi trei shitom. Da ngi trei shitom ki kam ba trei ki dkhar wat sha Shillong ruh, ki bun bah ki kam kiba da ngi trei ki briew jong ngi, ki dkhar la phet la ka phet, bun kam ban trei phet. Mo ki bun bah ki kam, ki mynta kyrteng, ka pud kan ym shah. Te kumta, long kita kiba peit ngor, kiba skhem, khnang ban ym ngop ha kane ka pisa, ba pynpeit ha ki khyllipmat. Long ba kyrpang, lada ngi shim ki pisa ïa ei, lada ngi pan ki pisa ïa ei, ngi la long ngi shah thied, ba ngi ryngkat dor tang bad ki mrad, bad ki mreng, tang bad ki masi, bad ki blang, bad kumta ter ter. Kumba ong u Charles Darwin, uta u stad mo uta scientist ba thoh thesis kata ka theory of evolution. U ong ba kine ki briew ki wan hiar pateng na u shrieh. Te kata ki u ong ba ngi hiar pateng u shrieh, lada ngi kwah kata ka ïoh ei, tang bad ngim ïapher than na u shrieh na kine ki mrad. Kumta long kata ka jingthaw kyrpang jong U Blei, ba tip ruh U Blei, kumba ong Khasi u sha, kamai ka hok. Mo wat u briew u nyngkong U Blei, me dei ban da mih sep, men lor kita ka pynthor ka hali, men ïoh ïa ka bam ka dih. Kumta ngi long ba trei shitom, bad ngi ruh ngi don nadien, kumne mikhat, kano ka khep kaba ngi lah ban ïarap, ngin ïarap ïa phi paidbah. Ka hok jong phi, ka dei ka bynta scheme. Ka dei ka jong phi, kam dei, nga dei tang, ngi dei kano mikhat tang kita ki nongsam. Ki nongpynmynta, dei ka hok jong phi. Ngam ju ong ba kane ka scheme ba ai ma nga na pla, ba nga ai kumta kumta. Mynta ma nga thied jersey, mynta ma nga phone hi sport ban man ruh, don khynnah samla kiba ka don ka sap ban ïa da kai sha Haryana, ka shah jied ban ïa shapoh Delhi, kumta ter ter ban tang ba kali. Ym don policy ban ïarap ïa khynnah ba don ka sap ka talent. Teng teng nga hap ai na ka tulop la jong. Ngam ju bynnud, katba lah ïa bor barit, mo. Te kumta don kine ki bapli kiba jynjar pang shitom, dei ka, dei ka kamram sorkar ban pynbiang kaba dawai. Teng teng ban shi haba jynjar palat, Kam don kata ka smart card, katba lah na ka tulop ngi ïarap katba lah. Te ym dei ba ngi kyntait, ym dei ka kam jong sorkar ban pynbit pynbiang ïa kata ka bai dawai bad kumta ter ter. Bad kita ki mat kiba dang bun ba dang kren da shadien te ngam kwah ban kren palat te kumta nga kwah ban shong noh te shuwa ba ngan shong shu ithuh khana tang shaphang u Prah mo, nga shu ithuh khana sngewtynnat ba ithuh khana ba balei ba ngi la ïoh small u Prah haba ka party ka la pan te u Prah ngi sngewburom Election Commission of India, ECI, ka la ai symbol jong u Prah ba ki jingmut shibun. Ha ki por mynshuwa ki Khasi ki don ka dorbar shnong, ka dorbar Blei mynshuwa, ki dorbar shnong, ka dorbar hima, ki ong ka dorbar Blei. Ma kano kano ba rai ka dorbar, ki ngeit ba la rai da u Blei. Kata ka jingngeit jong Khasi hyntai. Pat lada don uno uno u nongshong dorbar uba kren tam, uba kren dom, uba kren roi, uba kren set ïa uno uno hapoh dorbar, u nongpynïaid dorbar la long u syiem, la long u rangbah shnong, da sor shnong, um ju ong ban ktah da kti, um ju ong ba ong une u nongïalam jong NPP ban phah bom da pulit. Um ju ong, ju ong beit wat ju ktah kti, hynrei to shim da u Prah khalah shi karai. Mo khalah shi karai sharud ïa uta u briew uba kren kham akor hapoh dorbar. Kata dei ka bor jong u Prah. Mo kumba u Prah u don na ka jong ka meaning, don ka jingmut. Te kata u paidbah shisien pat nga appeal ba phin mih ha ka 19 tarik, ym dei shu kyrshan tang na ïing, shu kynhoi beit ha u Prah, hynrei leit te ka kam. Ka bor jong phi ka long ka bor ka ban ai ïa une u candidate jong ngi ban long u nongjop, ban long u side, ban long u sympa symshong hapoh dorbar ba parliament. Wat ong ba u long tang marwei na ka seng u lum. Mynshuwa ruh don tang marwei u rangbah jong ngi hapoh parliament ha kaba ïoh nyngkong ïa Meghalaya, shong ïoh Meghalaya. Tang marwei leit hapoh parliament jong ka dorbar India, haba kren kine ki briew jong ngi, ki kren bad ki thap jar ki MP jong kine ki dkhar MP hapoh Lok Sabha ki thap jar, ba kren ki MP napoh Meghalaya. Kumba u Bah Hynñiewta, jong Bah J J Sewell, kine ki rangbah kiba la wanrah burom ïa ka jylla jong ngi, baroh ka thaiñ North East baroh kawei. Long ba haduh ba kine ki la lyngngoh, long ki briew kiba rit, kum ki khnai, kum ki rysang, hynrei ki shapien kiba khraw kata kata. Haduh kine ki la hap wan shapoh Meghalaya ban plie, ban ai kine ki jylla ba pura ka Meghalaya. Te tang kine ki ktien ba khyndiat, khublei shibun, khublei shibun. Ha u Prah.